Khublei ïa phi ki paralok kiba ïai kyrshan bad kiba kwah ban ïohsngew shuh shuh shaphang ki jingïathuhkhana na kane ka channel DILD. Sngewbha share, like bad subscribe khnang ba phin dup ïohsngew ïa ki khana ban dang wan na kane ka channel. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa ki jingïathuhkhana ha kane ka channel, sngewbha wat nym bynnud ban ai ka jingkyrshan jong phi da kaba phi subscribe bad like ïa kane ka video. Te paralok, ïa ngin ïa sngap mynta sa kawei ka jingïathuhkhana kaba lehse phim pat ju ïohsngew mynno mynno lane hangno hangno ruh. Te khlem da pynslem shuh, ale mynta ngin ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ki paroksiar. Te shuwa ba ngin sdang ïa kane ka khana, paralok, lada dei ba phi dang thymmai ha kane ka channel, sngewbha subscribe noh mynta khnang ba phin ym duh ïa kiwei pat ki khana ha kane ka channel. Te ngin ym pynslem shuh, ale mynta ngin ïa sngap ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ki paroksiar. Ha kawei ka hima, la don uwei u parsha uba khraw, uba la don khyndai ngut ki khun shynrang kiba bieit suda. Bad kane ka la pyndiaw jingmut shibun eh ïa u. Kumta, u la wad lad da kumno ban pynlong ïa ki kiba stad. U la tohkit bniah biang pa biang na la u myntri korbar ri shaphang kane, hynrei um man shem satia ka buit ka ban pynhun ïa u. U la pyrkhat synñia sngi da kumno un pynstad ïa kita ki khun jong u baroh khyndai ngut. Ynda la bun la ka sngi ka ïa ba u la ïai puson bad pun ïa kane ka jingpyrkhat ha lade, u la kut jingmut ban ïathuh noh ïa ka ha khmat ka dorbar pyllun ka hima, khnang ba ki riew shemphang ka ri kin ïa ai jingmut lem ïa u shaphang kane ka kam. Kumta, u parsha u la jari ïa ki khmat rangbah ka hima baroh ban ïa poi lang sha kane ka dorbar laiphew shnong. Ynda la poi kata ka sngi, baroh ki la ïa wan poi lang khrui sha kata ka dorbar, bad u parsha u la plie ïa ka da kaba pynsngew ha u khun u hajar ïa la ka khuslai mynsiem kaba la sdien ha shlipnud jong u baroh shi katta snem lynter. Ka dorbar ka la sngap jar kumba shi kyntien kwai ne, bad hadien kata la ïeng uwei u riew tymmen uba la nang bha ban sait thma, bad ynda u la tur haphang, u la nguh arti ïa u parsha bad ïa ki bakhraw baroh. U da ong, ko parsha kynrad, ko myntri ba don burom, bad ma phi baroh ki kynrem ki lyndan ka hima pyllun kawei, ïa kaba dei bad ïa kaba lait bret. Nga ïohi ha ka jingpyrkhat jong nga ba dei tang ka kper syntiew kaba lah ban pynstad ïa ki khun parsha. Kane ka kper kan long kumba 10 mail sawdong. Ha ka yn thung ïa ki 30 syntiew kiba don ha ki saw lyer kane ka khrum, bad yn ker kut ïa ka sawdong da ki kynroh kiba jrong, khnang ban ym don mano mano ba lah ban rung shapoh jong ka lait na kiba ha ïing ha sem ki parsha. Ïa kine ki syntiew ym bit ban ktah mano mano ruh. Ki khun parsha baroh khyndai ngut kin sumar bad kin khmih bniah ïa uwei pa uwei u syntiew haduh ba ka jingmut jong ki kan da proh bad hiar na kane ka jingminot. Kane ka kper kan long ruh ka jaka ïaid kai suwari ki parsha khnang ban pynpalei ïa ka jingmut jong ki. Ngam ngeit ban dang don shuh sa kawei pat ka lad kaba kham bha ïa kane. Lada ka dorbar ka sngew ïadei ïa kane ka jingpyrkhat, to ngin ïa sdang noh shisyndon ïa kane ka kam. Baroh ki la sngewhun ïa kane ka jingpyni buiñ bad ki la sdang kyrkieh ban pyndep ïa ka. Bad ïa ki jait syntiew baroh na ki saw kuna ka pyrthei yn thung ha ka. Tang shu dem la aiti ïa ka ha ka jingsumar kine ki khyndai ngut, katkum ka rai ka dorbar. Ha kane ka shnong la don uwei u khynnah uba ju sngewbha eh tang ban ïalehkai bad la ki paralok man ka sngi. Hynrei kat shaba u ïaid uba pli, ki para khynnah jong u ki sin ïa u, u khun pongka. Wat haba u ïalehkai ruh kim ju nang shuh ban khot ïa u da kumwei pat. Hynrei tang da kane hi ka kyrteng syn. Kane ka la pyndiaw jingmut shibun eh ïa u. Bad u la ong ha lade ba u dei ban kylli pyrthew na la ka kmie ïa ka daw jong kane ka jingsyn. Bad ha kawei ka miet u la kylli na ka shuwa ban thiah. Ka kmie ka la kyndit kumba dung u nam sarang ha u klong snam. Bad ka la lynñiar kthang, "Wow ko khun, wow ko khun, kaei kane phi kylli ïa nga?" Ka la jaw ummat brep bad ka la ong artat, "Ka jingshisha ka dei ban paw ha khmat ka jingshai ka sngi. La ngi pyrshang katno katno ban buhrieh ïa ka. Ko Kynrad Ksiar, phi dei u khun u patsha kane ka hima. Hynrei nga tad shu pun ïa phi, u la beh noh ïa nga ba nga long tang ka shakri ïing jong u. Bad namar ba nga duk bad ym don shuh ba peit ba khmih ïa nga, ngam slan satia ban ïathuh briew ba u dei u kpa jong phi. Baroh shi katta snem nga la pun hi wei briew ïa kane ka jingshisha bad nga la shah leh beiñ haduh katne ha ka pyrthei. Ki briew ki syn ki rngop ïa phi kumne khnang ban pynkhlem raiñ ïa nga. Koit khun, ngan ïeng rasong ka hok ha ka akher ka sngi. Long shlur bad minot phin jop hi ïa kine ki jingeh baroh. Mynta ba phi la tip ïa ka jynjar jong nga ka kmie, ïeng rangbah bad weng noh ïa une u lyoh uba ïong pyrshah ïa ka ïing jong nga da ka jingshynrang bad ka jingstad jong phi." Katba ka kmie jong u ka dang ïathuh ïa kine kiei kiei, ka dohnud jong u ka la pluh da ka jingbitar ka bym la ong shuh ïa la uta u kpa. Bad u la kut jingmut ban pynbna ïa kane ha la ki para khynnah lashai mynstep. Ha ka sngi kaba bud, ki tang shu sdang syn ïa u, u la kylliang ktien phak ïa ki. "Ngam dei ho u khun khlem kpa. U kpa jong nga ba phin dup tip noh, u dei u patsha kane ka hima keiñ." Hangta ki para khynnah jong u ki la rkhie beiñ ïa u bad ki la ïa ong artat, "Lada me dei shisha u khun patsha, kyndat ïa une u mawbynna uba shiphiam star da ka kjat shatai sha shiliang phut. Lada mem lah, kata me shu jler ïa ka bym lah long." U la mareh sha pajih khyndiat bad u la nam kumne, "Lada i mei i hok shisha, ngan kyndat ïa une u maw kumba ki ong kine ki lok jong nga. Hynrei lada bakla na kata, ai un ngut im noh ïa nga." Tang shu dep u la mareh sia sia bad u la kyndat ïa u bak sha shiliang. Bad naduh kata ka khyllipmat kim ju nud syn shuh ïa u. Ynda la poi ka por synrai, baroh ki syntiew ha kata ka kper ki la sdang shylluit. Hynrei katba ki nang phuh mynsngi, ki wan hiar, ki kulai her na bneng mynmiet bad ki bam lut khoit ïa ki. Kane ka la pynlyngngoh ïa u patsha bad ïa ki khun jong u. Bad u la hukum ba kin leit ap kylliang man ka miet bad ban kem ïa ki nongpynjot. Baroh khyndai ngut ki la ïaleit ap kylliang uwei uwei shi miet. Hynrei kim lap satia ïa kine ki kulai namar ki tang shu poi ha kper, ka jingïohthiah lyngngai ka la hap halor uwei pa uwei na ki. Kumta ki kulai bneng ki ïawan ïaleit khlem da don mano mano ba pynma ïa ki bad ki la bam lut khoit ïa ki syntiew phuhman ka miet. Kane ka la pynsngewsih shibun eh ïa u patsha. Ka nam jong kane ka kper syntiew ka la ktik ïa ka jingmut u khun pongka bad u la kwah dik dik ban leit jngohkai ïa ka. La u tip biang biang ba kin ym shah rung ïa u. Kumta u la thaw buit kumno ban ïoh psut napoh jong ka. Ha kawei ka sngi u la leit sha ïing syiem bad u la rung ha kamra bishar u patsha bad u la ong kumne: Ko patsha kynrad, wat sngew lehraiñ ban kam khun ïa nga. I mei i la ïathuh ha nga ba phi dei u kpa jong nga. Ngam kwah ban pynkhlem raiñ ïa phi ha khmat ka pyrthei. Nga kwah tang ban ïa ap lem ïa kata ka kper jong phi. Namar nga la ïohsngew ba ki mrad ki la bam lut khoit ïa ki syntiew phuh man ka miet. Shah ngan leit ap tang shi miet ba ngan dup hun.